Hatu pidon kam mau ria, mau salin, mau thup, mau kenro, siap siap lum, siap plaster, lan pidon kam mau blok bat ki wei ki jindon kam. Habatai jingtai. Phone ha une unumba. Nyau not san, nyau kendai pran nyau iwei sau. Bat nginwan pen poi mangi. Hado ki jaka ba pidon kam. Kajing sekri ba hok bat basida. Kajing sekri ba pinlain. Na kajing lut phut ka pisah kuble sibon. Ni pediang subaya pi baro ki para lok ki para jor sajisin sia kanika channel kisah wayom. Kanika por ngawan ra asapi kajing penbenah. Namar nakaliang ka LAPBB Production. Sien ka supply paj bakno ya ka wei ka film ka bakerteng tang hafi. Indrai ngam lap lenti. Hang ni lakir kut dasau dong sakun de kiriat kiram. Ngasutu bila sakut hang ni bat ngam tip ngin lek kumno. Da para lok andala pelajar ka film ki paj ba ki salung mensim baca uman namar kanika film kadon ka khana ka basno sen ei ba namar ba u aktor bat ka actress kilek ban sakut no hasiten jong karian bat pinse iya kanika film kumno kini ki argut u aktor bat ka actress ki sakut ka karian kumno ki im hakate ka jaka kata kadau kalau ka film ka bawan rai ka jinglu musim ka ban penjau mat ya gitu ki ban sakhi ya kanika film ne shua ban la kata nakaliang ka LAPB Production kan pelajwa ya ka jingruai nakani ka film tangafi ka bakerteng jingi bajanai. Ya kan ka jingruai jingi janai an pelaj pajba mentahi ka janmin naka channel LAPBB Production YouTube channel. Paralog na kata-kata open na kan gajing ruai jing itang hafi naka YouTube channel LAPBB Production. Pada ka link jong kan ka channel LAPBB Production malabo hapo jong ka comment section jong kan ka video. Na kata-kata lain na mentap pin na kan gajing ruai nang bakan ka link kabadan hapo jong ka comment section. Data do video sambiang haka way pat ka video kublay sibon kublay si hajar ngo.